Deputy Commissioner jong ka East Jaintia Hills District hakashupo trik jemang ula pentip baka kanhun hapok ka jingan lam Executive Magistrate ki kulit bat ki he jong ka DMR kila penong ka jingkan ra hapok ka district bat ha ka jingkan ra kila lap yu dewiong beain ubalalum tub ha ka wei ka jaka badan syabar ka jingken ka baladep lum yu dewiong ubaladep ti. Ka jing penlong ya ka di ka jingkan ra ka longkum shibenta ban bud rinti ya ka jing betha jong ka ying bishar Meghalaya High Court bat Directorate of Mineral Resources DMR. Ya uni dewiong beain la kurup no bat la penkit sya jaka pelang dewiong jong ka kol India. Katkum ka assessment report balayuk pediang haka kendai terik jemang na Divisional Mining Officer la ong ba uni dewiong balayuk kurup udon 2,000 metrik ton. Halor kene la ujor ru ya ka ejahar katkum ka ain Mines and Minerals Development and Regulation Act MMDR bat ka jing to akit halor kene kalaya syakmat.